khalai tri ki takma yok khur ka Meghalaya ka kynhun ye le kai na ka jala Meghalaya kala pau ba ha ka lempung ye le kai online National Kettlebell Championship kat ba kala kut no dangshen ha ka jala goa kala yok khur khalai tri ki takma ba kynhup kan dai tri ki takma ksiar lai tri ki takma rupa bat ka wei ka takma renong kani ka kynhun ye le kai kala job ya ka kutan ka baar kat ba ka jala Maharashtra kala job ya ka kerdan meningkong, bat ka Uttarakhand kala job ha ka kerdan ka balai. Ha ka jingya ko 1 arm 10-minute clean and jerk category. Kinong ile kai na ka jala Meghalaya kila yok khurlut ya ka takmak siar. Kini ki kynhup ya Brian Walang, Manish Sorkar, Stevenson Naduh, Yan Kupar, bat Innefer Nongkenri, kat ba ka kathi marbanyang kala job ya ka takma rupa ka kathi di cruise kala job ya ka takma renang ka pesara thank you bat ka kinjai mon pada kila yokhur mar artli ki takma rupa ha ka weipat ka jingyakun ka Sonia langsti kala yokhur ya ka takma ksiar ha ka 12-minute military snatch kat ba ugagan deep sing ula yokhur ya ka takma ksiar ha ka 10-minute snatch category na lor kini u coach jong ka kynhun ye le kai na kani ka jala u Sandeep Sharma ula job artli ki takma ksiar ha ka 10-minute 24 kg snatch but ha ka 30-minute 24 kg snatch da kani ka jingjob ula shajit ban let yakun saha ka Kettlebell World Championship ka Bansalong Habusto Arsizio, Italy, naduh ka santerik hadu ka praterik jeliu arhaja arpsan. Kumban pyntip hang ni, ba Sandeep Sharma ula jabteng ya ka takma renong, na ka benta ka ri India ha ka Kettlebell World Championship, ka balalong ha ka ri Hungary, ha usnam arhajar arpulai, bat hakari Poland hauslam arhajar arpusa.